khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khnang ban lah ban ai jingshakri ïa ki paidbah ha kum kane ka por kaba la ktah lut ïa baroh khamtam ïa u duk u suk, ka KSU War Jaintia Circle hapoh ka jingïalam ka President jong ka KSU War Jaintia Circle Girls Wing, ka samla Ladaplin P Hayong bad samla Lurman B Talang, General Secretary KSU War Jaintia Circle, bad samla Platini Mukhim, Publicity Secretary, bad ha ka jingïadon lang i Kong Damira Pottam, iba dei i dkhot jong ka Girls Wing, ki la leit ban aiti syndon da ka kali sha i doktor ba dei peit ïa ka jarain PHC kum shi bynta ban ïoh shakri ïa u paidbah jong ka thaiñ ïa kiba pang ba shitom ban ïoh pyndonkam ban kit ha ka por ba ki donkam. Ka daw tynrai kaba la pynlong ïa ka KSU War Jaintia Circle ban ai sngewbha da ka kali sha katei ka jaka ai jingsumar ka long namar kiba bun ki paidbah ka thaiñ ki la ud la nam man la ka por, namar haba ki donkam ban leit sha ka jaka sumar ne wat ban mih noh na ka jaka sumar ban leit phai sha la ka ïing, ki la shem jingeh shaba palat namar kiba bun ki kali ki la salia ban kit ïa ki nongpang. Kane ka jingud jingnam ka la poi sha ka tyllong ki nongïalam ka seng ha kaba ka la shim ïa ka rai rangbah ban aiti sngewbha ïa katei ka kali khnang ban lah ban ai jingshakri ïa ki paidbah ka thaiñ haba ki donkam. Katkum ka kyrwoh na ka seng la ïathuh ba na ka por sha ka por ka seng ka la dawa na ka sorkar ban pynbiang ïa ka kali kit nongpang hapoh ka thaiñ, hynrei kine ki jingdawa jong ka seng ki shu kut noh tang ha ka jingïakynduh kabym shym la lah ban poi shaei shaei ruh.